Urang ba dong ka maulai nong kwar ba yo anes warba ulaong ka jingja khna shinrang bat kanthei na nong ba shalong kala pensir mensim bha yaki kmi ki kpa ha kaleng ki shnong bat ki dong jong kani ka nong ba ulaya thu ki kmi ki kpa jong ka samla lut bala ja na maulai nong kwar kilawan ya thu men step shaka shnong ya ka jingba mon phai shu khon jong ki na du hanen ka jan mit ulaong ru ki kmi ki kpa ki dang mot ba kalit kai hayeng jong ki ba hayeng hasam Uba yo ane swarba baru ba Frankie Lingdo Assistant Secretary Shnong Kilaong na kalyang ka Shnong kan sa Shnong jingelang shibet janmit banrai banwat pat ba ya kani ka khanna Mantala hapo shibna lai south liki kias kom kini mo kom kinong bat kam Shnong moderu pa ngi khon ki baret phi so kom no phi I kom no ka e ka jing long ka gap kan ka ba panlong ba ka sor jongi ka long kom ne mo Haga jengi I ko jonga he khamo I kini kisi ko mata ka penno aman sim sisa ka de khamtam ya ki kimi ki kpa bani I aba kini ki jingja ki wan jana ka singi sha ka singi te ya ka e ka ba kum ka snong ba de ni la judan teng ru ban pen bana ha ki ting hong snong ma ki nong sang snong la ne mangi kum ki rang ba na ni ki kimi ki kpa ban sim kya khamtam ya man lang ki rempe yeng Kanang bangin la ban pet perman khamtam ya ki ni ki bro ki jingja jing sne ko wanja tingi karmen hi ba na kapor le se bon ko makasti tingi bon hi gede bangai tingi ngai bakini ki bro ki jingdom khamtam ka jing ka dom jong sotan le se akawe ka singi kan saja no he te akawe dei ba kani ka banta ba jingja ju ni khna tingi layo banya keren bat ki me ki pa man na step lawan itu yangi kum ki ramba dong kapor khandai steng te ngilong I manu ja ti ong menen jan met te nga la ong ki ple phem siman ya thu no engi ki rong ba dong kum ta bai khna khlaman phayeng chong am le se na mar ba yo ki le sieng ba hieng ba sam na mar khna ro le se am la de shu badang red pan ong na po ka khat san snam dei la dei la cross ya khat de sam chenang te le se ngila ajing mut mane ba kin le police station man file ka FIR mat adin ka tu ngala yo ban pentep ya I rama snong mat sekretari snong ma I rama snong jingi dan sebati di sekretari jingi I dan kam te le se mene pengile tu ini ba ila sim ka senjan bila khat ya ka emergency meeting sibet janbe para baje te le singin sala ban kran khambharu hadin jong kata ka meeting te na kalyang ka jonga hi nga karpat I tu khna le se dan sin sino be in wan phai ba nga karmen hi ba kom be mi da ka met ka bakoi bakya in seven pai ro da kamet ka bakoi ka bakya bangi gum kisnong ro ngin sngo padang subhai I ngin la ban kamet gen le se bi le da ka jing moi le da kamet ka bakoi bakya ai mu su tho en dai ni kan man he be in wan da kamet ka bakoi bakya le sim ta la sim le pa da ni pis kita akan ten te nakaliang jong ka snong hadin bakirang ba dong la putep yorong ba snong ba dingi ki sekretari jong snong teng la so ban chim kya ni kam la phone man khon na ka jinglang karki shibet bat ke ika senja mangin shong shibet habdian baka isi langin wat snong ya ike lenti ki bring minya bangin wat malap no kam kloy ya ini khna mai wan phai kamat wasai makhlan mai dan amat phai plan uble ta kra ru down ru smart I kan man scam nakaliang snong shibet hadin wa jinglang sedon ka jing me spit met mai sedon ka jing wat snong hadin ka jing rai lang jong ka isi jong ka snong ni kom kini ki khobor na kapor sa pa phi sngo kom no kom kinong kam kum kinong song snong kum kinong kit kam jong snong sngo khya lo kini khobor ki bajaman kapor ngidap daga man siam ka ba sngo khya du ta ta bang sngo tieng ru ta ba ka jingja iki khlung khana ka jan kapor te nakaliang jong snong inum ailat kum kini ki jingkam snir kin wanja snong ba nga karpat yaki wei pi ki snong ki badan hapok sarchalong ne hamega haliahi ba ki seng samla jong ki snong ki isi jong snong ki diban khlan ki seng long kami ki diban khlan bat bakini yami ranti ban kit ya ba action ladang mi mangi hi ki basong hayang asam ladang mi yami ban kit ya kasnong umdan market penchu up kami lenti ki we gamlong pidi ban yami is khamat ki samla ban mi ya kit ya kasnong kathau in yami ranti bat ban rat ding khoi jisni ko di kata hi ka ba kongsan ang kata